try. Yeroi try. Tenang aja thap ti shot try. Để ai ngồi yêu lấy sẽ xiên phát ngay yêu ban đơn hấp tên cho pi. But cái gì cái bằng ngon ra cho pi ha cái gì cái đây na cái Yohanes kalau nong ka bakhat way na di ka benta ka jingyap jong Lazarus bat ngan ai jing kai halor jong kani ka benta nadu ka khot ka baningkong hadu ka khot ka basau pusan amen tini ayu be chaka tien ka jong play ayu ka bible ka ong snga bhasha shko bha na ba pinyo min sien yo e ka jingmut ka ba kung ka tien ka jong play amen Dengan pulih. Ladon uwe, ubapang, u Lazarus na Bethania na kasnong jong ka Mary, bat ka Martha, kapara jong ka. Bat ka Martha, kapara jong ka. Kalalong te ka Mary ka balapensle yaw try. Da ka jingsle bat kalanyat ikijak jong u daw nyokle jong ka. Bat upara jong ka u Lazarus ulapang. Te kenyak kran chapang ka jingpang. Te barok hi ki babon hi tang uwei ae lese ubak lempang na do bakha hado banda let no na ka de ka perthai henre ubabon te umat be hi ka jingpang te ka tangim la ban bo pot yo lese don ru ubak lempang ya ka tangim la ban tet te ka jingpang ya gitu ki benda ki bang abju kran ngalak kran nganom kran show ya ka ju sia ka ju nganom kran show henre mentapat ngan krani ka jingpang ba ka jingpang kumban shu penken mau kumbang ong kadai ka pop lane don ka basusha ban shu tenjo hanrei ka don pat kani ka weiru ka jingpang ka ba phiale hi phi sapang namar kata kan mau ha ka neru kalong ka ka ba penpang yo brio namar kata ka jingpang kawan hangi ki brio hanrei kan mau bahaya kani kawai yo pilong ki nong shon da la de ya la de kawai ka benta ka bangala ji i gidon gibriu ki ba bon kam palat tang ban bam jaru kim don porshu bat ki yo ya ka gastric ka to ka de ka jingpang ka ba ki thau hi da la de ya la de ho ni de ban tre na marba ni hak ban tre henre ni tre na ka benta ka na benta bangin bam na benta bangin kot bangin kia henre teng teng la tre hado ba teng teng don kitu gibriu lagi ba wat ka kam yin te ka ba long hi ban iru henre kwa ban pendap shwai gitu ka kam yin lasu ka kporu pen sngau bat keturu kalong ka ka ba bakla ka ba pi pen pang pen hitom ya la de ya let bam gitu ki pan muri ya tong samkan ka no shamat churu ka toru kadeka wei na ka ba pi penpang dala de ningkong kampat kta hanre suki ka kta kidon kibriu ki babam ja ka pliang ja kala sauhan namar la ber kuput do so menken kamlong ka babakla bangin bam so menken re la dangi bam kuput ni bam dusman kataru ka penpang ni wat dom kedokti tang tu unong bu ai unong di drugs unong bam kwai henre wat ki jing bam ru ki bangi bam ladani la shubam dusman kamot kapen panghi kapen hitom hi ni namar kata kajingpang kawan dabon kilenti teng ki ong o namar ba kamaryang kala tak kadaw lawan kajingpang te habala kala kamaryang ladai ka por kriat te phong saat ken mdeket man sya kriat kenang telah sya kriat telah yo bayong kle ong pat o namar ba kadai kamaryang Balakala kamariang te karukum pongjan ru la hapen kelaem te yakaba omdan to uble sumari pi hanra yakiba don te sumar kanya de yakibom don uble usumari kita namar uble yo i bakim don pisa ki dokte kim yo te ki hap pong la kapong ki janji bas tangru ki haban pong kumno ru omlele namar bom don uble utip yakata hanra ki padan ru teng kilek kum bom don haba uble ula korku bat kiasha kriat kiasha ler bat den kata kadaw ki sayo bayong kle bat piro kum ki khanna wadia thau jin pang ya de haba ngalet chathe chapo boy ngai i gitu ki khanna ki kti ki ba jabo ki abam ja bat
hang tu ki don ki khnyang jingpang shibun haba bam karung shaka po jungi sayo jingpang khishet kataro ka jingpang ka bangi thau hi haba lawan na bajaka bale kai haba laya sat haba phi deben bam ja sa sat ki ti da ka sabam ja namar katur kapan pangsyong ba ublay jungi ubaha palat kadika met ka jungi kadika baklan namar kata haba poi ka met ka jungi kitu ki khnyang jingpang ki yaplut hare ki don pat ki yok pang namar kim thet ki kti te ngi hapan long ki ba sumar ken yala de te ki jingpang ki wan de ki bon ki rukom te ngin sumar yala de ru amen nang ba ka jingpang kanom kta ya phi pat haba phi ba mi ke bar khwat bam anta bam limit wat nam bam parat pot hado ba phin da yok pang namar kata ru kadai kowe ka daw ka bani thau jingpang hi te kidon ki priyo ki balale kho chaba palat long shu ban thong slipper hayeng te le kumdo ya be da kak jat te namar ba ya be da kak jat la yo jingpang mat lakta shadu habru la pangjor katuru kadai ka wai ka ba pen sniu kam tam habang let men hakani chate shashinong jowe ki priyo hap de ka jing tlang ki let ka hayeng ki priyo ki a lot be ki slipper namar chathi kadang khamlong pum ti ki ya yu bet ha ki yeng mau da ka kjap te ka bamon ki ong pat pendwai yang bang don jingpang mat ngo phila don jingpang mat na lor phila don jingpang mat na lor ba phi ya yu bet da ka kjap sudah te kamlong te ngi ru ha ba ki priyo ki wan kai ha yeng jungi kata yang ngi kakam ram jungi bangin ong thong namar la da ngim ong kim nut ba pli namar ba i ba ka yeng ka khoi namar kata wat ai bangin long kadaw bangin long ka jing penpang penhitom ya kibreu bat piru haba yala deru wat dan nyokor than ya yeng jong pi kata sat yang lele hanre nyokor yala de namar da hiyat beda ka kejat kan ma jing pang mak phenam lat da lele ru an ka yeng khendau to ka long vitamin hanre kini ki yeng mau kini ki yeng kiba penpang mat barka kta ru shadu uhat namar kata lapide gibreu gibele kho sakat no kat nuru wa judan ka tu ka jing khnyang mensim ha nyar khyang shwa kinrong lani pidan ki slipper extra ye ai da kita bat check de ki shinong te ga i ki don ka to ka ne ki thi dong tu u shlia lani tu sapna bakin yu ha kitu te ka bhala dale kumtaru te henrai ba penchu sha ba gitu ki brio kum to te kalong ka ka babakla na mar nak banta jungi ki brio kin yo pang kata ru kalong ka basniu ba ki ba bon ba ki brio ki bele khot ngai i ki ngat i ka jing pang mat na mar bale na mar ba ki snu benot ban yu da ka kejap da ka juti hayeng ki yai kejap sudah ba ki la yo pang da ki pau hajar ki penot ya ka pisaru kem yo khia shu na mar kata ken mau bahai kini ka we ba wat nam penhitom ya lade lem ni wat penhitom ru ya ki we amen tene pechu shu ayu ka bible ko ong namar kata kita ki para kan thai ki la pha ha u ki ong got rai hakmi uta u ba iet upang kini ki para kan thai ki jong lazarus ki la ya pha ha u jisu ki la ya tho ba u lazarus upang kalong ka ba dei ngi haba ngi ma i gi jing pang i gi jing hitom ba ngi ya tho shuwa sha utrai jongi na ba ngai i gi don kibreu ki ba ha pla jong ki am uda wai dei ban don bet tang shu pang la se to da wai la di da wai te ha yeng ru la pen yang lan de ki bilor da wai la bu lupa ki da wai ki e tang sin pang pat kan mau play la kan mau shwai ka da wai te wat ai ngi ba kan long kum ta kam bak la ba phi bu da wai hi teng met la se pen sngo jin ja ban let thiet che e te hrei la rang ni dang la hi ban sha te ko mot ngin duai shwa ya tho shwa yong trai ha ba phi don ha ga jing pang ga ji hi tam te ha ba kam ya rap te ya tho shwa trai ru shwa phin di ya ta ka da wai la ne shwa phin let chim da wai ya tho shwa trai but ya kani kan mau bhala da don ba no ki ba pang kom ki breu ngim la light na ki jing pang ngim la light na ki jing shitom te namar ba ngim la light te phidei ban let chopo hospital phidei ban let hospital phin kan mau ikani ka jing duai ba phin duai ba ki to ki doctor lane ki to ki sister ki badan hang to ki to batre hang to kin sham sango bha ba kin le bha
namar ting lada pim doni ke jing siam sngo bha lada pi dei le ki bom nang bom start ting kim ya sumar bha kim doni ka jing siam sngo bha ka jong ble te henre duai ya tho shwa yo try ba ting ki bakla ban ai da wai ru ngalalap ya kata ki de ben ai da kwi ke da wai ki ai da kwi ke da wai bat ki po yak klep pat de por ru te haba pi let cha ki jing sumar ru namar ba ki tu ki breu la ki dei makana ki professional doctor ru henre ting kadon ke jing bakla te namar kata haba let chopo ki hospital ru dakan mau banya tho shwa hau play ba ki da wai ru pin yo ki da wai ki badai biang baka kti jong ki tu ki doctor ru kan kakti u play kan don haki ki tu ki sister ba kumtat ter ba pin syam ka jing syam sngo bha ba kin nom le ben ye phi ba kin nom le mata madai namar men hakani ha ko ni grem ru ngai i ki tu kan news ba kitu ki sister ki shop ba tu nong pang namar ba u shu hala ba u shitom ba u so te kutu ka sister ka show you hado ba kala poi shadu ka ba poi shadu barakes ru bomdon ka jisham sngo ba te la dangi duai pat kamot ublei ula bet banle eki borok khoi te henre la dangim duai pat ublei jungi ula banle eki borok khoi henre unom le la da ngi ngim duai kwa te ngi bengin duai pat hisil bengi duai ublei ule ikita ki eki borok khoi te kan mau bahaya kene haba pi let shim da wairu da ya tho show try kita ki eki barok khoi namar kom ki brio ngin om la like na kine wai a ki bom pang amen haba u jisu ula yos nga ulo ong tani ka jing pang kam long sha ka ban yap han re na ka banta ka buram ublei ba on pendan buram ya ukun ublei daka amen u jisu wong no wong ka ne ka jing pang kam long sha ka ban yap han re ban pendan buram yo try jongi na kabanta ka jong u play un pendan buram ya u te halo jong ni kabanta nga kwa ban ong ye phi le se ha yeng ha sam jong phi la da phi dei shi sha ki te ki bala e yo tra le se phi dan tang ma phi ru mar wei ki ba e pala yo tra phi e pala yo tra te hap deng ki ba yeng ki ba sam ki jong phi ki ba don ye ka ni ka jing pang ka ba PE ba kata ka jingpang men siem ka jingpang ka pop ka bayap la ni ka jingpang men siem let's say PE ngal haban on kum bangi yo i mo ya ka mimi ngi yo i kalong kumba ka dei kata ka jingpang ka ba om ila shu ban pen khia la ni PE ki don kini ki bala bu ai pala la ni kini ki bala ngop haki drugs la ni ki bala ngop haki no ki kam aurea let's say PE baka dei kata ka jingpang ka bom illa shuban pen khia ka jingpang ka bala yap bet kini te dan lak chu hi ban kala ka bom re la phi dei ki te ki ye yo blai ka mon wat nam prakhat ban lei ha ba ka yen ka sem ka jong ngi shakri ka ne yo blai ban lei ka ne ka jingpang ba yap ka don ha yen jungi ban lei ka ne ka mensim ba yap ka don ha yen jungi ban lei ki pop ki don ha yen jungi han re u blai on sa pendan buram yangi let's say kani ka ek ba uble un yo ban pendan buram yangi lada ngi ya sat bet at ka parthai ru kan salungo lada kin yo i ba kum kini ru kin yo khia na maru jisu wang kan ne ka jingpang kanam long sha ka ban ya te phi ru lada don ha yi jong phi ki ba don kum kita ki bala pang hado ba phi i ba om i long show kata ka jingpang ban sim ka ba bom mi don la chu ban kala ka ba mot te han rai lada ngi long shisha ki te ki ba ye yo try kabamot on sa pendan buram yangi lang ba kita kiba bon kin sa yo ya ka jinkerman wat nam do jinkerman kiba bon kin sa yo jinkerman on da pila yo i ba ki ba ye ki ba hasam ki jongi ki light no na ka ni ka pop kaba ni i kumba om idan jinkerman show ka jingpang ban sim ka bom idan jinkerman show te hanrei wat ya kum ka ni ru la dang la nang hi ban IT how blay jongi to tip ya kane ka we ba ublay on sa pendan buram bet yangi na ka benta ka kerteng ka jong utrai da ka bangi ya side na mar kata wat nam ki khuslai kumba jisu hang ne ulo ang ba ka ne ka jingpang kan nam long sha ka ban ya na mar kata wat nam do jingkerman phi don ki ba yeng ki ba hasam ki ba phom phi i long shu phi la do jingkerman re wat nam do jingkerman ublay on sa pendan buram ya kita na ka benta ka jong phi amen namar menta namar kata men ba ula yo sneu ba upang ula nang sa
arsngi hakata jaka hakabaudon ujisu hangne uladet yosngau ba Lazarus upang hanre ula nang penslam lada pidei ki ba e ki jong trai la dala nang penslam ya ka e ka ba pi pan bon na pedeng jongi ngatit hangne don ki benta ki ba pi la duwai pilong ki ba e yo trai hanre la da uble udang penslam ya ka juba nga au ya pi wat nam ki khuslai nama uble jongi udon ka hok man tesingi uble jongi udon ka hok man tesingi nama kata utesingi balai ba utesingi ba ukwa ban pek ini haduk tak no ni don ya kata jinget yo try jongi lada ki dei ki bom it yo try ya kata tengam ong laki slam ban yo juba balai ki yo juba umat snut ho hi utrai henre na ka benda ki be it lada uble upen slam dei ba ukwa ban le ka kamba ka ba kambang ka ba kambaha ka ba kam tiang ha ka jing im ka jopi upen slam khnang ba ukwa ban pek ya pi haduk tak no pila ban sya namar teng ki brio haba ki las dang ban duai haba ki yo iba kamja ka kamba ki sedang ban pai din no hanringa ong ye pi la da u blai jongi upen slam ye pi sa katno ru wat nom sngo khuslai hanre up ya kata namar ka ne ka de ka an blai hi ka ba uju sngo tenat ban pen up ye ni ba ukwa ban tes ye ni namar ba ukwa ban ai ka ba bha u blai jongi sngo tenat pala ban ai ka ba kham bha ye ni om dei ba marsin du wai ngin yo no ngin nom sngo tho ya kata kajing minat kajongi nama shua bangin yo eki baru khani happy hi ban penhitam ya lade nama lada ngin penhitam ni longkum kita ki khon yo man hare habagi penhitam ya lade ni sngo tho bangi long kita ki khon ki ba shisha ki khon ki ba e shisha yo ble amen nama kata wat nam sngo khuslai lada la penslam ya ka juba hadin kata te ula ong hagi senran yang ni let pat cha judia kita ki senran ki le ong ha u go kan rat dang shibet kita ki jiu ki le wat ban tham mau ya me te men salet hang ta pat u jisu u le tho om don khat at kan ta hisni la dau no u yai men si jin thot satya na ba u yo i ya ka jing shai jong ka ne ga parthai han re la dau no ru u yai men met u jin thot na ba kata ka jing shai kam don ha u jisu wang kum no u ong om don khat ar kenta shisni kabamot don ar pusau kenta ha ka shisni henre khat ar kenta ka de ka mensni ba khat ar kenta ka de ka ba men me te lada ngi yat ha ka jing shai lada ngi yat ha ka jing shai ngin om jin thot kabamot ada ngi yat ha ka jing shai onom don ka e ka ban khang ngi ba ngin le na man ngi yat ha ka lanti ka ba pha ngin nom shep te Jisu hang ni umut ban let eka kamba ban pen empat yo Lazarus hanre kini pat kila sedang ban wan ban kadon bat hi ka jing pen thot haba phi mut ban le ka no ka kam la ki de da ki parlok la jong ne da ki ba it la jong ne ki wan hi ki no ki ban ta hanre Jisu ukren bala dangi ya hi ha ka jing sha ngem nam jin thot kabamot bala dangi ya hi ha ka jing sha ka jong trai wat nom shep ting da le ru em namar kanom dan ke ka ban khang la ya phi kanom dan ke ka ban pen shep ting ya phi hanre la phi ya ha ka jing dom pen jing thot la da gi ya ha ka jing dom ngin thot ru tang suan pen thot bano om la shu ban ya chaprang ban tre ka kam ka jong blai gidan bon ki ba tre tang hi ten pore ka kam ka jong blai namar ba bon palat ka jing pen thot balai namar ki ya ha ka jing dom kim shem la ya ha ka jing shai la phi ya hi ha ka jing shai ma pen thot manu ru phi la be ban ya chaprang ba pen om pai den da le ru em wat tang haba ki ba bon na preng jo phi ba wan hang ni phi snow tho hi ka jing hang la ki khang bet don bet ka jing hang la te namar balai namar ka don ka jing pen thot re la phi ya hi ka jing shai ka jong tra pen om thot ba da ki pen thot ru phi ya be ha ta ka len ti namar balai namar phi ya ha ka jing shai ka jong utrai ba phem shap tieng da le ru em amen ula kren ye kini ki ru hadin kata ula ong ru haki ulok jongi Lazarus u yothia hanrengan salet bangan seskersiu yo u anda kumtai ki senran jong u kila yo ong go trai la da u yothia on yo kia ha pini i hangne ba u Jisu ukran da ka parshi
bat kini ru kinang mut ba uyo thiak pembangi thiak ni penja that ya la de te kata kade kajinglong utrai juni ba uju kren hi da ka phachi henrai hadin kata la ong kumno henrai ujisu la kren chapang ka jingyap chung u kite ki yamut ba ong chapang ka ba jak that na ka ba yo thiak anda kam da ujisu le thoshin na haki u Lazarus ula yap no namar kata kini kinang mudor ba u Lazarus uyo thia hamre ujisu kran chapang ka jinya bat hangni pat ujisu uyo i ba kings no tho open shino te la pi long ki sin ran ki ba shisha ki jong turai ha ba pi pole ka bible pi ju ong bahai ka ni barabor na pden jongi hi baro ha ba nyem pat ya bahasa prang ni dang sedang ban yan pi ju ong ye ka ni barabor nga pole ka bible tang ba ngam sno tho amen pi ju ong ye ka ta hanre onda ti la long ki sin ran ki badan hakti hakjan kom bau pensyai gini ki senram bo ye pi ha ka jing leng ngo uda pensyai pak ye ki kom ta un pensyai ye ki dei na kata kata ba habangi dang ya ni salah kan ban ai ka tin ka jong ble but ha ka we gasni kan sadon ka por ba shibnai arbnai lai bnai ru ngan nok kren chu nang ni ma pi ne shim ban ta man la ka te yo shi te yon kren Eliza shi te yon kren na shi te yon kren Sonia na mar hang ni ai la bet kan thai ni shin ram ni ai la bet hang ni na mar da ya ngau ble ujiet nga ka blong kan thai ba lai unom jiet ye pi na mar ha ki ni ki ba kham long min ki ba kham long center ki juyo be ban kran tang ki shin rang han re hang ni kani ka ministry onda kani ka ministry kala ya ra sha le shi sni kada dei makna ka ba dei makna ka center ru ka main center ru hang ni yo ban ta be baro khat ni yo be dei tang manga marwei bangan yo banga dron ka jinget ba kan sapoi ka por ba phiru phin saya sno thoi ka tien ka jong trai Amen. Pi haban long kisinran ki jong trai dang ning kong kin sno tho ukran ayu hanre na ma ba ui ye ki bu don hajan jo ki open sno tho ba ki ru ki la sno tho ba o ulai yap shisha man Amen. but ayu shisho ka bible ka ang anda bam tau jis te na ka banta jong pi ngas ngo kmen ba ngam shem la don hang ta ba phin yo nge henry ni ne let sha u jisu wang ngas ngo kmen nama nada ujisu udan haka tu kapot ujisu un pen kia no kamot kinam yo I kata ka kamba nama kata ujisu kemen baha ban le ka kamba ba ki breu kin yo I ki sinran ki jo kin yo I ba makiru kin prang dek ba kin yo ya kani ka kamba ba ki wei pa ki bensin ki ba kordor ru kin yo ban nget yo try juni ba ublei juni ublei jong ki kamba amen anda kum tau Thomas ya ubala khot udidimas ula ong haki para sinran chong u yang ine let mangiru bat ine yap no lem pat u haka jishisha hali hakmaru jisu ula de kren da ka bashinna ula ong baka diga jingpang kana poi shadu ban yap hanre tang hangani hiu Thomas ula klet no ula ong bangiru ine let lem ine yap no teng ki don kini ki jat kristan ki ba kim kemau ya ka ka ba utrai ula kren te pilong kita ki bara pule bahai ka ten ka jong play naman nga jukun tu ye pi bara bor nga jukran bara bor bahir ben pule ka ba ka no phausian wat nam bo pot pule te ka ka ba pila yos ngau dapat trian ye ka ta wat nam long ku Thomas hang ne ula de yos ngau jisu long onam ya hare une wangi ne le jak lang no hi sundan ting kilong kim la ban yo kita ka jinget ka baskem kim to ni kita ka jingshan ya ka baskem namar ba ka tin ka jong blai kam shong tan rai ha ka do not ka jongi ha ba pi pule ka bible ai ba ka tin ka jong blai kan shong tan rai ha ka do not ka jong pi khadang ba ka do ka tin kan ya rap ye pi kan pen tegan ye pi kan hi kai ye pi kan pen kemen ye pi kan le ka kam pa ha ka gm ka jong pi amen kapan toy ba pin chupule ka bible hre ha ba pin pule da pen legend mot da kan mau pin nam la ban kan mau not bar khoi hre kin dan bet shikan tin ar kan tin pin yo hi ya ka ba pis ngau shon sa underline ye ka to bat ba pin la len dat ye ka to ngan aji hi kai hang ne na ba nga ru ya la de ngani thoi pi ngam ju la len dat ye ka bible hre kom no ngan ye tho ye pi ba pin la len dat ye ka bible te ka ba mot om dei ba ong ba ni la lot na do Genesis ha do jing pen pau te men ta pi la pule ka bible ha ba pi pule ka bible pi pule la se lai la nong ne sau la nong pi yo shi de khat ka tien ka ba sngo tan na kum ba men to ka si yo
Isaiah san pusau kedekot kebekan yo. Te nga puson ni keto bat ngalala alendat. Te kapamot ke ke bapin le baro shite yo puli be ya keto pin sala. Ara pi puli benta. Shibit pin dam puli sho tanga sha pi laklet mre andalai ni keto bat puli be man la kasi shite yo kan sa baro shi jingim kum ta kan pin sala. Bon hai kibro ni ko nga puli ka ti ka jong le tambang ngam jula. Kum no pin la pi puli benta la shibit pi laklet pim puli biang shute. Hari ki ba pisngau tan baro shite yo puli dan le uwe parlok jonga baro shi benai tang ya kawe ke dekat puli ben. Kamu umne puli tang kato kamu kiwe puli tang balong ba puli te. Man kasi long shumut benta ha kasi si puli lain nong saul nong te ya kato pat ka ba yo nem shi dekat. Ya kiwe pat pelet jingmut ra. Pelet jingmut shwa be tang itu dekat hantu benda kan mau. Kamu ngau pi shi te yo pi puli be kum to ya kaban kan mau landat bat be tang kawe. Kamu baro shi jingem pilak ban kan mau gitu kat khot Bible. Landa pile akam ta kabamot kindon kiba pis ngotenat pala pen kan mau mre kindon kiba pendam kan mau. Tila na pile akam ta pen sakan mau. Tengah ngalas dang ban le akam ta shishi tayo kamot ngalakan mau ben. Te kamot lasuk bahada ajing kren ru. Haba ya haba kadukot tepik la rash tu ban haba pi batai ru pendam baklai gitu kat khot namar balik pilakan mau bahaya ka. Te ban kan mau le akam ta pen sasuk bahaman. Haba u Jisu ula wante ula shem ya ba ula don lupa saus ni hapo jingtep ke Bethania te kalalong hajan Jerusalem jingai kumba armail ula don lupa saus ni hapo jingtep hari ublei jungi ublei jong kikamba ubala banle aka barokon te shibun na ki jiu kila ya poi haka Martha ba ka Mary ya kaban pentengan ki syapang uta uparajo ki Nga bahaya kini kabanta. Ayo ke Bible kaong. Teshi pun nakijiu kila ya poi hanga Martha bat ka Mary ya kaban pentengan yaki syapang uparajo ki. Kalong kabadan kam yangi. Habadan mano ba yap hasnong jongi. Bangin let cha yeng ya brewa man. Namar kakting ke jong play kay hikay nga nado baka puli kakting ke jong play. Ngam jupep shu nado badan kini ka lockdown menta ti ngam jukam na let shu shaki bakam jungai tang hajan nga let ti henrai nga let bet nado banga yo e kakting ke jong play bangi don kampan lewat ong bangadang kena palat henrai pihapan let. Naka wei pakawei ka long yeng don kampan let lada pimde ki bahayeng bahasan tito pilalet iwei arngut labiang hi teki marjan marpar le ni de ban let kanu ngit kanu ngut nim de ban ken namar pale namar ni hap ban let hapadon banyak menu namar ba baro ubreu hap ban yap tang katto kat ne gi bom yap la singi ha ko Old Testament katto kat ne gi bom yap ban ha New Testament ke jongi le se tang kita gi ban yo bentah ha jingrong no hari gi bom yo bentah te baro khan ni hap ban yap namar kata kalong ko badon kam yang bangin let pentingan ban let chaki yeng ya breu namar kata ki para ki jonga ngakran bahai kane ba pi para ki jonga pim ju kham let chayeng ya breu te kane ka tin gam de ka tin ka jonga kan mau kane ka tin ka jong uplay wat le persya ye kane ka karta jong pi kala dei bha ba pin ya let chayeng ya breu namar kata wat ong ba ngade ka hemmen jong pi namar kata ba nga sakran ni kane re uplay ukran ya pi ba wat nam lasting ya katin ka jong ublay bala ai katin ka jong ublay la ai yang i bangin tip omne bangin shuji e ki bangin mon ngin le e ki bangin mon ngin nam le la ai khna yang i bangin le omne bangin shuyo pule kai katin ka jong ublay namar kata habadon bayap mano ngin let hai kita ki jaka kiba don kita kiba ja panu ka jing sngosi khnang ba ngin long kita ki badan ka jingkit kret na konta ke imlang sa lang amen onda konta ka Martha kat ba kala yo sngo bo Jisu ulawan kala letanya henry ka Mary kala shong khop hayen hap deng jong ka jing huslai pi i ga jing huslai ha badan ba pang mono ba hitam mono ba ja ka ka jing ja hayen hasen shong khop bat utrai kalong ka badan kam ha ban shong khop bat utrai shong ha ki zat ki jong utrai Yam. Pelet
jingmot yo trai wat nom khnyom wat nom perkat cha ru hanrai duwai puli bible phimla ban ruai shu duai hakaman sim la sa hapding joka jing sngosi phimnang shu ban puli bible duai hakaman sim phimla shu ban duai puli bible phimla shu ban ruai sngap daki jing ruai ban pentengan ye phi shom khop ban utrai wat nom net cha namar ting ting kidon ki priya habala sngosi palan kinet di panman nakakiat ru Kidon ki bende kuntaru nama balas ngausi umnang yo thia oda di shipek arpek te thrai la yo thia bha te hre kamlong ken kumta haba pidon hapdeng jong pa jing khuslai shong bat utrai kata kan ya rap ye phi wat nom ki jingmot ki jing perkhat ki jong phi ga jing ki jingmot ka jong phi kan om pan len toi ru em hanre shong khop hak jat jong utrai man anda kumta ka martha kala ong hau jisu ko trai la da medan hang neu para jonga om dalayam kata kali ke jing shala da jisu don ha ka yeng ka sam ka jongi padam don ka ka bayap ha ka yeng ka jongi bala da ka don ru ka de ban don metang ba on pandan buram yo blai man kan su don tang si teng por om dei bakan don silenter hadu ba undal let no na ka de ka perthai hadu bakan let no ka de ka perthai bakan su yap be ka jing long men sim ya ka tang ngam la ban priang da le ru ya kan don tang ki ba em la da utrai udon haka jingim ka jongi amen hanre mentaru ngatit baki kat ki ba men pa no blay on ai hame ni hame baka martha kala kran ye ka jinget ka ba shispa na ka ba shispa kala kran ba wat la dau para jonga ula yapru la da me pan menta no blay kamot mentaru la hi ban pen em yo Lazarus amen hanre ni pe chu ayu ka bible ka on ka martha Ujisu ula ong hakau para jong pa unyom ipan. Habala kren ye ka jinget ka ba shispa na ka ba shispa. Ujisu ru ula juba ula ong hakau para jong pa unyom ipan. Haba utrai ula kren pa. Ya ka ka ba unsale makapat kala juba kumno. Makapat kala ong ka martha kala yathu ha ungate ba umi pat. Ha kata ka jing mi pat ha ka si ka ba khado kala kelan ketien pan. Kam don pa ka jinget ba ujisu ula hi ban pedem nikong kala doni ka jinget I ka ba kala doni ka jinget ka ba scam ba mentaru ula hi ban pedem oda ulo ompan kala kelan ketien pan ban ba kam sngau la ba don mudor ba mentaru ula ban pedem hre on sabi pan ha kata ka sngi ka ba khado ujisu ula ong ha ka ngala ong ngalong ka jing mi pat bat kata ka jingem uta ubanget hanga lada ula yap un yo im bat ubriu baro uba im bat ubanget ha u onom yap no lano ru pinget yakane kalya tho ha u ho ot kutra nganget ba melong ukres u khon u blai uban sawan cha ka perthai u jisu kli da ka wei ka jingkli maka ka jubab da ka wei ka jingkli namar pale kam ngau la nget teng ki don ki jai kristan ki ba I ko ba ki la kran shi spa na ka ba shi spa ki don ye ka jinget hana ka shi phang jingmot jing perkhat la kala no hi te wat ai phi ba phin long kum kini ki ba shi phang la kala mwe ka jingmot shi phang la kala mwe ka jingmot la da ka long kum ta ka ba mot ka kam ba kan om ja ha ka jingim ka jo phi ba kamar thau jisu kali da mwe maka ka jubab da mwe na bar kam ngau la ngen ba upara joka on sa yo impat de na bar kata kata u jisu u klam le ya ka kamba len ba ka martha uklem le ya ka kamba len ba ka martha om re ba la ban le han re na mar ka jing ba nget ka jongka bat ni yo I ka banda ka ni ka khat ka ba ar fra ka ong onda kala la ong kumta kala let no bat kala khat ka pang ka meri ka para jongka ka do ong unong hi kai ulawan bat u khat I pha u jisu u de ban le no hi ka kamba len ba jong martha han re na mar ka jing ba nget un om le ya ka kamba namar kata ukhat no ya ka meri la kwa ban ong I phi la da phi la shong khap ban utrai ha padeng ki jing ten jo ki ba bon ja ki ba phi ma ha ka wei ka sngi on sa khat ye phi ba phin yeng no ba phin light no na ka to ka jing ten jo ba phin ma ye ka kam ba phin nam shi shong sa ha ka jing duai ka jong phi ka jing duai ka jongi kam dei ka ba shukot bel hen rai ka don ka juba
man ba ngaduway haba ki priyo ki yatho inga balayo juba ngaju ong try nga snow shlor shushu bangan wan hajan jome nama ki jingduway ki jongi kim shu sakot hanrai ki da hiaru ka juba unsa khot ya phiba phin yang no na du ka jaga ka phi shong ba unsa le ya ka kamba ka haba kala yo snow kala yang kumne ru bat kala let ha u jisu te ompat poi hakata ka snow hanrai uladon hakata ka jaga shaka ba martha kala let tan yo u onda kum ta ki jiu ki balai don lem bat ka hayen bat kile pentengan ya ka haba kile yo i ya ka Mary ba kala yang kerke bat ba kala mi no kile yo bo ya ka kile yo ong kala chajinta ya ka ban yam hangta kani ke jinglong ki jong ki brio ka ba kim tep ya ka jing shisha teng teng mangiru ni julong kum ta yem tep e ka jing shisha ni ya balance start ba o kalong kum ta ulong ta hre nga kwa ban ai ke we ke jing kai ba lada pim don ke jing tep ka batik na nai tharai kumno hang ne te to ki khan tharai sniu ki shu mudor ba maka ka let ban ke do ba jisu hre ki ne ki prakhat o kan let ban yam shapo jing tep te hre ka don pat ha ka jinglong kristan ka jongi ba ni tharai sniu teng teng yim tep e ka jing shangi ya balance start o ka long kum ta te ka ta ka long ka babakla lam na phila tep shispa na ka ba shispa wat nong kren e ru em na mar ba kam bhai ni bangin chu thau tien start e ki bom day amen min kia bha na ka ne te ka Mary onda kala poi shaka ba jisu uladon bat kala yo i u kala den ngon ha ki jat jong u kada ong ko try la da me don hang ni u para jonga on dalaya ka Mary pinda yo i ka Mary ka dei ka brio ka ba man ba kaya kundo baru jisu ka ju don be ha ka jat jong try kada ka martha ka ba ya shem ning kong bat u jisu hanre ha ba pio i pat ya ka Mary ka ba ju shong ba ha ki jat ki jong try ka ju yam ba ha ki jat ki jong try namar kata nga kwa ban ong ye phi la da phi long ki te ban nang ban shong ha ki jat ki jong try ki kam ba kin jabet na ka ji em ka jo phi la da phi nang ban shong ban yam ha khmat jong try ka long ka ba ha kam bhai phi phin yam ha khmat ki reu prathai la ne phin chu yam ban sap e ka por han re yam ha ka por phi du wai pat ka don ha ka por phi du wai ya ka to ka jing yam ka jong phi on na pelang ha khmat jong ble bat phin na yo ka ju pa ka ba kor dor kham palat bani ki maulan nai ru amen namar kata yam ha khmat jong trai ka Mary ka ban nang bha tablong kum ka martha ka ba bun ktien ka ba klan jak tung ka jing bun ka jing prakhat ka jong ka te u jisu la yo i ya ka ba ka ri yam bat ba ki jiu ru ki be wan lem bat ka ula o no halaka man siem bat ula khuslai la da phi nang man yam ha ki jat ki jong utrai u jisu un sno khuslai na ka banta ka jong phi ba la da u jisu u khuslai na ka banta ka jong phi phim dan kam shu ban khuslai e ru em nabar kata kalong ka ba kordor si shaba phin pelot por ba utrai phin pelot por ba ka perthai ka nam la ban ajing ker khu ye phi pelot por palat ha ki tu mobile jong phi ban pet ki tu ki cartoon ban pet ki tu ki a paro khoi ban pet ki tu ki a to ki nam la ba ya rap ye phi ha ka por jong ka jing jing ja han re la phi la ban shong ko ba shong ka Mary ha ki jat ki jong u jisu ha ba yo i ye phi ba phi dan ha ba den ka jing khu slai ma un khu slai phi phim dan kam sho ban khu slai nama kat ma kam ni ka jong phi ka ni ka jong trai han re la da phi phim ju ai ka por ka ba ha tam phi da batte na ka banda ka jong u nam ta ki kam kai phim ju thau ka no kan ta phi pen lot ka mot kum no te un khu slai pura na ka banda ka jong phi khu slai khin diat ban ai ka por shu trai un khu slai khin diat ban ai ka por shu ban ai ka ju ba shu phi ban le ka kam ba ban le pun chin phim ju ja ka kam ba ban le kam ju long ka kam ka jong phi barapor namar phi dang batte ka por namar kata long kum balong ka Mary shong se ha ki jat ki jong trai la da utrai nam khuslai na mata ka jong phi ba la da utrai la khuslai phim tan ka man khuslai e ru em bat bar khai ki la long ben ho oi bat amen u jisu u yam bat ula kali hangno philaya bu ya u kilaya tho ha u ko trai to wan khmi ya u jisu u yam phi utrai jongi uyam
Om de ba uyam nam tau Lazarus yo Lazarus ula dep tip lupa ba ngan sa pen em no hi u sa tang shi phang te hen re uyam na ka banta ki ne gi ba et ki ba than na mar kata la da phi nang pala ban yam hakmat jong utrai un sa pen em gi te gi ba phi et pala un pen em ba ye ki wat nom ki khu slide the le ru em không bằng là chú ai phi cái tụi bạn khát Bible Isaiah san pin nhiều cái tụi bạn khát cái bạn khát nhiều khát pra te ya kata hi kwa ban yai ong ye phi un yam na ka banta ka jong phi la da phi yam na ka banta ya la de ne na banta ki wei na uble un ju bak ben na mar ba phi nang pala ban shong ha ki jat ki jong u na mar kata ki ti jiu ki le ong hakmi ka no u e ye u na kwa ban ong ye phi ba u jisu om de bau e ta yo Lazarus om de bau e ta ka Mary om de bau e ta ka Martha u e ya nga u e ya phiru ba phi te ba le nga la ban yang hadu man ta ka daw ka long ba yo i ka ji e ka jo u nga kan mau ha ba nga sedang ban ja dan ti kat no sien nga or han re gam ju phai den ko ba long ki khna ret ha ba ki sedang ban ja dan ti ha ba ki khna ret ki sedang ban ja bon sien ki or dai ki ba long ki ki snow tho ki ju beten biang ye ki penyang biang ba kin yan te kom ta hi ka jim kristan ka jongi rungi or shi or pa ba kham palat mangi ki ba long kristan mani ki khnong ki ba ya na ma ki khnong tang ka to ka ne ki la sen lo hi ha re ngi ha ba ngi sedang ban ya ba utrai kat no sien ngi or kat no sien ngi ha han re bon sien da ka jing in ura shi ra ngi upen yang shi pen yang ngi upen ya chi pen ya ngi bat habangi lepop habangi kelak kabumod habangi pai ukloi ban ma bat kajing it kajong u kapen khot yangi kajing it kajong u kapen khia yangi kajing it kajong u kapen em yangi amen bat dei na kata kata bangasa it parat yo pranga sa perkhat ayungan de na kabenta kajong u na mar kat no sien ni lepop habangi pai cha u habangi pan ma u long lak loi ban ma yangi bat dei na kata kata ngaju perkhat ba kumdongan em kajing em ka ba khoi ka ba kentang na mar bangas ngau tho ka jing it ka jong u hi ka ba pen khoi yangi ka ba pen em yangi ka ba pen lat yangi ka ba pen khia yangi ka ba kor khoi yangi amen amen na mar kata phiru sedang ban it yo trai na mar ma u la it palat om tang ya ka ne ka long yeng han re la it yang nga ba dia phi hado kata ba la phi nang ba it kan pen khoi no dia phi bat ka dei shi sha kata ka ba i basanta i yo i bala kursi amas khandai la kursi shisha namar kata wat dom ai gi bagi long kum ustat u barong no kal er was ting ai gan don ga jing shong khia ga jing long kristan ga jongi ba haba la kursi yangi ba ngi nginom hab do shapo handringin long kita ki bala bo kerpang yang nga ba dia phi namar lem tangi don hi kata ka jing khot ngin nom yo banta kata ka jing kur khu ka jong ublai namar kata ka de shisha ladangim long hi kita gila pen kerpang no ya lade ladangim long hi kita gila pen khoi no ya lade ka long shisha ka ba yang ni bangin im sup hane ka pertai henry kita ki ba pala di utrai kita iba ngau tho pala di utrai ya kita uble sabo kerpang onam don ka ka ba la pen snew yang nga ba dia pi dan lele ru amen amen nama kata henry kiwe na kita kile ong uni ula penpet ya ki khmat jong tau ban mara hatu don bor wat dan penlong ru ya uni ba onom yang na mar kata jisu ula ut no pat halade bat ula wan sha kata ka jingtet te kala long ka krem bat u mau khang labu haka kala long ka krem bat u mau khang labu haka bon bhanap dengi kristan ki don hap deng ga kram jong ga jingdom kabala khang no do mau namar katanga kwa ban ong ye pi wat long pi kita iba don hap deng jong ga jingdom wat sha baka e kan don kata kabala khang no namar bon ki don u mau khang u ba he u ba khang ha shuwa jong ki hakmat jong ki ba kim yo ishu i ga jing shai ba kim yo ishu e ka kamba chat bahai la de u mau khang ayu u ba khang ye pi ba ka ti ka jong trai kam la shu ban kot cha pi ban kur khu ye pi namar ba don bon ki kristan ki ba don u mau khang u ba he u ba kraw u ba yen hakmat jongi ba ngim la shu ban yo i
Namar kata check ya la de ka ka pop ka pa pen long ya pi ba pan khang lat ba ublei onam yo la chu man kur khu ya pi namar ka daw ba don u mau khang ha ka jingem ka jong pi ki don ki breu ki ba kran tang ki kten ki ba yap bom ju kur khu ya la de han rei kat pala pi de ban kur khu ya la de ki ban kran ki kten ki ba ha teng teng ki shin tor ki jong pi ki khang lat no ka shin tor jong pi u thale jong pi teng teng u pan long u ta u mau khang u ba khrau ha do kata ban khang no e ka jing kur khu let's say you don't no ka ba phile shabar ka man ka jong play bat u ta kan u de u mau khang u bala khang no ba shem la ban long ka jing kur khu yi pi namar kata wat ai ngi bangin long kita ki ba khang no wat ai bangin long kita ki ba khang no ya ka jing kur khu ka jong u play jongi u de u play u ba la be ban kur khu yi ngi han re de ma ngi hi bangim la ban priang ka jing kur khu ka jong u play de ma ngi ki bom la ban priang ka jing kur khu ka jong u play de na kata ka daw ban don u mau khang ha ka jing em ka jong ngi let's say u mau khang jong ka jing ar ta tin u mau khang jong ka jing bom ngen u mau khang u ba kran ni ki tin ki ba yap let's say ki jing bam ki jing len ki ba sniu hadu man ta ru phem pat lan kataru ka khang no e ka jing khu ka jong play ba phi shu shong sa ha krem jo ka jing dom tliu phem i tho ka jing shai phem i tho ka jing dom la long kristan la slam hang re dang don sa ha ka jing dom ka dom don jing shai don ei ru em ha re ngo ong ye phi wen no yu mau khang tong ba u jisu la ong to khlen no yau to mau khang na ru ong ye phi khlen no yau to mau khang phi tep kham ba ya la de Wai mau khang upadon ubala khang no ya ka jing kur khu ka jong play wen no yo to mau khang ban ta ka si yet bahaya la de pada ka kampa juja meno ha ka jing em ka jong pi wen no hi sindan kamar tha ka para jong tau bala yap kala ong ha u go trai ka ta ula tung na ba ka ne ka long ka si ka sa pi ka mar tha ka long khang lat ka ba kren jik ten di ba yap Menening kong kalau ong men la ben mentaru la da men kerpat ho ble mentaru kan long hanre mentah u jisu u mut ban le no ini ka kamba hanre maka kalau sedang benong kata ula udung hanre nga ong ye pi bahala da kapop jono kala udung sakat no ka noru la da utrai udan ha ka jingem ka jongi la da ngi kloi ban khang no u mau khang uba wet uba ka ha ka jingem ka jongi ki kamba kin ja ha ka jingem ka jongi khalam artatin ai ru amen u jisu ula ong ha ka ngam shimla ong ha pha balada phan ngai phan yo i ka buram ka jong blai na ma kata ai ngin doni ka jinget bangin yo i ka buram ka jong blai amen onda kum ta kile khle no yo to mau khang u bala don ha ka bala bu yo to bala ya pu jisu lak me ya lagi khmat ba ulo ong ko pa ngo ya me ba me jus no ya na ngai ngo yo play ha ba nga duai na kam ta ya la de u jus no ya na ban nga kwa ma phi ba ro phin long ki ba kum kita ha ba phi don ka do ka no ka ban ta ka ba phi la de hi ban yo e to juba ai ba u play un yo snow ya phi ngapong baro ki jing duai ki ba nga duai nga yo bet ki don ki benta ki ba open up kumba nga ong menne open up ba u test ni hanre ki don pat ki case ki balong emergency kumba menne we bre ula ai ga jing kla ba ude u charismatic ude bre ula shakri yo ble hanre wat haba ula shakri yo ble haba don ka jing amai ka jing ya ha yeng jo ula pen yap ya u ba yeng la jong don ka jing ya da kum kato kamot day ba uble yo snow haba ngi duai na mar ki kam jongi kini ki bajabo ki bajabain da kan ne ga ju ka shintor ngi duai uble da kan ne ga ju ka shintor ngi tem ngi bri da kan ne ga ju ka shintor ngi bang bijing bang ngi basniyo na mar kata haba ngi duai ru don jinga da hana na phi long hi hon ki jo uble ka don ka jinga ma ka jinga nya ka don ka jinga ra wai ka jinga ra sum haba phi duai uble snow kumto un penjaja ye ke eryong ka badan ha ka ye ka jong phi kanam ja ka e ka basniu ha ye ka jong pi namar kata kom kita ki judging duai ka dei ban long bet menta be phi duai menta ka de ban ja ka kamba ki don pat ki benta
kibangi hab ban up kaba lele la dangi up ru kabangi la hi ban up han regi don ki chat kes kibangi de ban yo jubab no hi na mala da yo jubab kam long kum ya kata kababon ublei jongi ure ban yo snyo ba da preng jongi ba ro ni de ban long kiba habangi duwai man la kasni ublei unyo snyo yangi khamba ujisu haba udwai ublei usnyo ai ba ki jing duwai ki jongi ru kinong kiba yo snyo amen. Amen. Bat utrai om dong atip ba mejus ngau yang halakas ni hanrenga kran na kabenta uni upat ba ubayeng baro saudong bakin yo nget bala pha ma menga ba ka jing duai ka jongi pat kam de ban long ben tang na kabenta ka jonga bat na kabenta jom hi shimet ba ble uni os ngau hanre ai ba habangi duai ru na kabenta ki wei ru kin yo ya kata ka jing pen khia la ne kata ka kamba khnang ba ki wei pat kin yo nget yu tra jongi len ba ka jing duai ka jongi na kabenta ki wei amen tanam long ru tanam ta jongi hanre na kabenta ki wei ru kadai ban long bat ki breu ru kin sa sngo tho ba o da shisha ya ka ne ka breu yo ne breu ble ula je shisha sha ka kam ka jo u amen te haba ula la krani gidi ki eke e ru ula porta da ka tin ka bajam ko lazarus to mi no ba uta wa ya ula mi no balate bakti bat kejat da ki jan so bat ki khat chung ula te sau dong da ka rumal u jisu ula ha ki to lot no yo u bat tu ai ba ule no bon ki breu ki la yo e ki jing pedem hore ki jing shat te na do kle ha do kejat dang na do ki jing mut ki jing perkat ha do ka sla kejat ka bani ya dang don de ki jing shat te ki ba bon ru ka na mar kata ha bala pelat ye pi ha bala pen em ye pi ha bala pen khia ye pi to long ki bala loi wat sha sho ban shat te ha ka no ka benta teng teng ki jing jai to ru ka te ki jing perkat sni ki te ki mat ki skor kum bang ada ban kren ha ki te yo ki bala let no na mar kata to let no e ki jing te baro bala te pi to long pi ki bala loi ha bala pen em ye pi u lazarus la pen em ye u la wen no yo mau khang han re la ban ya cha prang na mar dang don ki jing sha te na mar kata la da la pen em mak na ni la da la wen mak na yu mau khang ru la da dang don ka jing sha te kom no ni la ban ya cha prang na mar kata pet bha yo la sha te e pi ha ka no re ka no ka benta kham tam ka mobile ka te palat ye pi ba phim la ban ya cha prang pi bun kap palat bat ka mobile ka te e pi le se ha do menta pi dang shong ha ju shi ha jo na mar ba kala te palat ye pi la long kan rat ma kai pi ma pi de ban long kan rat pi de penan kam ya ka ha ka rukom ka bade ba pin pendan kam la da maka kala kontrol ye pi to te pa kala te e pi bat kata pi nam la ban ya cha prang na mar kata wat ai ba on sha te e pi ha ka no ka benta long pi ki bala loi long pi ki bala pelat no ha ka ni ka sngi na mar ka jing sha te ka ba kin jaman sien ka kham shur khai ba ne ka jing sha te ka ba sha te do utlai amen ba sha te do utlai pi dang yu i dang kham so ban loi han rai ka jing sha te ka ba kin jaman sien teng teng la pen ma la ya pi ba phim sham la yu i ba ha ka no ka benta la sha te ya pi te pi sayet pi ya de yo le se kam dei ru tang ka mobile yo dang don se ki wei pat ki jing te ki bala sha te e pi ba ha do menta pi dang shu yen ha jo shi ha jo phim poi shu sha prang pi le ka no ka kam ha do menta kam pat ler kam te ngo ong ye pi pelat no ya la de bat ya cha prang na mar kata si bon na ki de ki jiu ki bala ya wan sha kata sha ka mary ha ba ki la yo iru ya ki e ru ki ba u jisu ula le ki la net ha u pi ka kamba ka ja ki men sien ki ba kordor kin net na bar kata ai ba ki kamba bat ki dak la kin bot na den jong pi na bar ka ting ka jong play ka ong ba ki dak bat ki kamba ki de ban bot na den jong pi la dak klem ka dak on nam la ba ngin ki breu kin wan bahasa jan jong pi na mar kata ujisu jongi ude badon ya ki kamba ngiru ni de badon ya ki kamba kano ka dak ka de badon hapi ba pi long kita ki bala pha da ublei nang bangin yo ban job si bon ki men sen ki ba kordor na mar kata ngada kwa e yang hilang baro bangin ya duwai bangin yo ya kene bana pleng jongi ngin don bet kano ka dak kaban bot na den jongi bangin la ban job si bon ki men sen ki ba kordor amen baro ni de ban don bet ya kada baro ni de ban le ya kano ka benta ka ba utrai on ai hangi amen ten pun ko daga ni ka
กับว่าเศร้าคนเรียวก็ฮันเรกิไว้ปัดนายกิพาริสีกิละเล็ดดอกชากิพาริสีฮันเรกิไว้ปัดนากิกิละเล็ดดอกชากิพาริสีบัดกิละโทอีกิเอรูกิบ่าวจิสุอุละเล่อันดากุมตากิรังปะเลงดอกบัดกิตากิพาริสีกิละลังดอลบาบัดกิละอ่องกิละเล่อายุนาบ่าวเนวเบรอุละเล่ชิบอนกิดักละลารังอินเชียยาอูกุมเนบารอกิเนี่ยเง็ดฮาอูเตกิโรมันกิเนี่ยวันบัดกิเนี่ยเป็นจับโนยากันเอกจักกาบัดเอกจักกาจงีรูแต่ยังปรากฏหาดูหังนี้พี่อีระดับพี่เละฮีกับกัมกับบพากับกัมกับกัมบานากับบันตากับหิมากับจงปลายกิน้องบิชนีกินดันเบ็ดเฮนไรพี่วัดนมเชียบเต็งยาดเบ็ดชาพรามแมนบัดยังกว่าบันกรุคุยพี่ดักกับบังยังด้วยบาพินอย่าโยอย่ากิดักบัดกิกัมบากินพูดนาเดนจุพี่ตัวเนี่ยเลยละหัวจริงด้วยรายไปเองช่างอายุเอ็มเห็นก็ป่าเบนแต่ว่าถ้าเด็กจีนแต่ว่าคอร์ดอร์ก็จอมเห็นก็ป่าเบนแต่ว่าเมล่าฮิกายฮับเด็กจงอีเห็นก็ป่าเบนหากเด็กสนีเห็นก็ป่าเบนเลยไปเองช่างคุบเลยชิบอนทรายเบนแต่เด็กฮับเด็กจงอีเมล่าคุบคุยยังอีเห็นก็ป่าเบนเด็กจิกคุบเลยก็จอมเห็นก็ป่าเบนคุบเลยชิบอนทรายอาไปกิเอกบารอกิบะก็ชักรีก็จอมเห็นก็เลยยกบัดฮิกายอัตรายกระหากเด็กจันเห็นก็ป่าเบนกันลองบลาชอนชักโนอัตรายขนาดหากิดอดกิจอมกิเห็นก็ป่าเบนกินละมันเป็นตริกับเห็นก็ป่าเบนอย่าบารอกบังอะไรยกอัตรายกระบันไอชิกิเห็นก็ป่าเบนเด็กบอร์ก็จอมเห็นก็ป่าเบนบังอะไรคุรคูโนอัตรายกระนี่กิคนกิจอมบารอกิบลายอสโนอัตรายขนาดบัดกิบลาชาชกอร์กินกับจีนกับคุยกิจอมเบนไอแบบกิดักบัดกิกัมบักอัตรายขนาดกินบอดนั่นเดนจงกิอัตรายกระบัดชิชาเห็นก็ป่าเบนกับหิมะก็จอมเบนอันลงบลาปัญญาโนเด็กกิคนกิจอมเบนงั้นคุรคูยังกิฮักมันซีมันฮักจิกเอ็มรูกันก็ป่าเบนช่างชิมตีกิกันก็ป่าเบนวัดเอ็นไอกิก็ไว้กับสินจามกันก็ป่าเบนงั้นป่านี่กินปารอฮักร์ตันกับบัดเทียงตามก็จอมเบนจิสุบันนาสุรฮัลลูยาอามันบัดทานตัวนี้รอยทราย Roy try.